Tonga ai ku Blei biang I fi baro Khot ki ba yo snow I gani ke jinkren nga nget kala long ke jinkr hui fi ba nga kren shapang ke jink Khot ke jong Blei bat nga la kren shafi ba da ka ba ai kerteng I gani ke jinkren jonga Hato u Blei u Khot na yanga namar nga la ong fi na do besdang dan shibun bakali bat dan shibun ru ki brio ki bam sngot hu I ke jink Khot ke jong Blei nagataga daw nga la kren shafi daga ba khamshai daga ba khamsuk ba pila ban shai kat kum ka jing sngot ho ka banga don naga ktien ka jong Blei ti menta ga sniru nga kwa ya ga bangan peteng biang ini ga jing hikai ngan ya peteng I gane na magani ga jing hikai ka dai ka ba don kam tam ha ga jing ya lenti jungi ha ga jing shakri yo trai ha ga jing sngot ho jonga shimet nganut ban ong baladangi nang ya gane ka jing hikai ladangi buat ya gane ka baga Bible ka hikai ngi ha ga jing dai ba ka jing Khot jong Blei nganut ban ong bakani ka jing hikai lani ka ni ka jing snut ho kan penlong ya ka jing shakri Blei hagari ka jat ben rio labanong wat ha ka perthei barok away kalong ka buram yo Blei bat ka hima ka jong Blei kanong ka ba don buram ka kam jong Blei ka ni ka perthei kan dei ka ba ka perthei kan hapan pediang ban kongo soitan unjin dala shakti unjin dala knyo bat ki brio ki bam nget kin jendala nget ya ka kerteng ka dong Jesus Christ ladangi buat ya kini ki jing hikai ki ba wat tang kini ki mga hikai mga ki berit ki balong sok ki ba pila ban sngot ho balai namar habang nga kren ni kini ki jing Khot ka jong Blei ngalapan pi badon lightly ki jing Khot ki jong Blei bat nga pen fi ga ba kamlong simple ba Oit nga nung keren iya ga ba jiliw hadu kata namar hakini ki voice message nga tip dan shibun ba ki ba yo sngaw ki don ki ba la kham shikri kham slam don pat ki ba pli ki ba tang shusdang don ru ki bam pat tip ru am na kata daw nga keren ga balong pedeng ga ba bilaban shy bat ban sngaw ho fi nga la ai ba don lightly ki jing Khot ki jong Blei ka ba ning kong ka day ka jing Khot ka jong Blei ya baro Khot mat ka tagalong ka jing Khot siya ka jing kala ka bamot shumut dor mapi perkhat mapi ki ba yo snow mudur la da baro Khot mangi ki ba long kristan baro kani ka perthei baro ngi snow tho bo Blei Khot ingi mdei siya ka jing long kristan siya ka jing long niam mdei bangin siya dana ki niam gi balang em la da baro ngi snow tho ba ka jing Khot ka jong Blei tang kani ka baning kong shua bo Blei Khot ingi siya ka jing kala ka bomot nganut ban ong hagane ga perthei hagane ga ri ga jat ben ri ga jingi kasi be jantia le singalangan ong kawai ga ktien kala dei ga beneng ga gani ga kendau la da baro Khot ki kristan la da baro ki bala IT gmat ban ong kita ki bala kamela de bagi dei ki khon jaw Blei ki bala don kerteng apo ki register balang bagi dei baro ki bala kala ka bomot ki nong tray sarkar ki nong tray business ki nong ki kena puli ki kena school kena college ki bedon ki office ki prepare ha ki feel ki prepare la da baro ngi nang ni ki jing sedang ke beningkong bangin dei ki bala kala ka ba mut shisha bangin de snot ho ba Blei Khot english ki jing kala ka ba mut bat ngi mal ki jing kala mut ngan ong ni ki tien kani ka ri ki jing ki jentala dei ka beneng ga ni ki kendo andai dei na marba ka balang kala bakla ka jing shikri Blei kala bakla na do sedang kala bakla palat ya gani bagi brio kila shu penlong kristan jubor ki brio bat ki brio ki yo iba day ban shi long kristan no naga long khasi long kristan no lani naga jingi long niam ten rai bangin shu long no kita ki bangin shu long no kita ki brio ki ba shakri yo try hagita ga rukom na kwa ngan ong fi hagani ga khilip man kadai ka ba don kam kata ba bin sngot ho ba lada baro na pedeng jingi ngis ngot ho ya ga jingla ga ba mot ngan nut ngan ong kan jindala long ka ek ga ba kraw kan jindala dei ka ek ga ba itnat bat ngan nut ban ong hagani ga ri ga jat ben ri jingi baro ibriu kin phai show Blei rei ga ba sno si ka long ba ni khlem tip ye ga ta bon ngi hiar pateng na ga yeng ga ba long kristan jingi seng rum tip ka pule bible rum sut ho mi tho la ka la ba mot nem pat ka la ga ba mot chakri yo Blei
jo brio bale itu ke kam le itu ke kam nang ta de pim itu para mengingi keren sniu para mengingi ya kini ya dai ishrut nang ta hal ta garukom ki bamlong kristan ki pechingi ki lingo namar bangim sngot ho ye ni jing khat ke beningkong ke ta ga jing khat jo blai shi ke jing la ka bomon fingala keren ni ba pin sngot ho ye jing khat jo blai ka haban long ka we ka step shi ka we pat ka step kabanin ko ngade ublay khat lo dingi shi jing la ka bomot ka baar ublay khat ingi din mangila kala ka bomot ngila phal jo ublay la khar si dingi ublay khat ingi shi jing shikri yo ublay fi gani ka jing khat ka baar ngakana ni baro kitu ki bala pediang yu Jesus Christ ki bala mat ye jing penem kani ga day ya baro but day na ka ta daw ngakana nang ni ba pin sngo thu ba kani ga jing khat ka day ka ba don kam kat laban ong no kani ga jing khat ka baar kadai ka ba ngakwa ngan ong ba pino mi ya lai ga jing ya lan ti ga jofi na mga la kran ni ga jing khat ga ba ar ba ga jing khat ga jo blei ha ba blei khat yingi u kwa ba hapdeng jong ga jing ya lan ti jing ga ba ar bangin sngot ho ga jing khat ga ba kerpang ga jo blei te ngala kran ba bun sin ni pen kenya ga jing long san ran hikai palat ga brio begin pais ga jing long nong yalam ngala pen ep na u petras ngala pen ep na u elisha bat ngayo iba kalong ka jing hikai ga bakraw bat nga kwa ngan pen i biang i pi man ga sngi hagane ga voice ka ba shispa kandai pupra nga kwa ngan pen i fi hagane ga part 3 bangan kren pat ye ga jing khat ga balai bat nga kwa pen lai jing mot snap ha namala da pila sngo tho ya ga jing khat ka ba ningkong bat pila sngo tho ye ga jing khat ga ba ar pide pin sngo tho ru ye ga jing khat ga balai ka jing khat ka balai ka bangan ai menta gani ka por gade ka jing khat che ka jing shikri haki office lani haki taki jaka ki bo blei ki bo per ki bo blei labu haka met ka jong trai bat nga kwa ngan pen i fi gani ka por bo pin sno thu i gani fi abo blei u khat i ki brio kani gani ka jing khat ka ba lor kani gade i ki brio bakin pai shi ka kam ka jo blei bat nga kwa nganong fi ba pin sno thu ba baro o blei khat iki bakin i trai kam o blei shakata ka label bakin i no iki kam ki jam bakin i no i ka puli dangle bakin i no bakin i trai ka kam o blei klem khat kumta o blei khat iki kat tu gat ni rei baro ngi de ban shakri o blei olit bakla na gata baro ngi de ban shakri o blei ngan chu ai nuk sai pi gandian sa puli ki kitab ne hemaya Nehemia dei u blei la khat u Nehemia u blei klem khat u bon trai kam u blei u de betrei ha ge yings em ngani thu epi ha po ka tu ge yings em ju tu attack success but ngani thu epi u de bat e ge kam ka ba kumu nong ra khuri but u de betrei ke laban ong no agini gisngi u Nehemia u de betrei ke kam sarkar hare u dan ka do no na kam ta ge kam u blei but pi u ia ga ba khat du nu brio u trei u long kenja governor ha po jong ka jai Israel peniang ye ke kenro jong ke Jerusalem ke bala penpra dagi nongshun tanga po ki sanpo arsni ulala ban peniang man te biang ki kredap ade ke kenro bat u blei le jiet unu brio belong tang u leman lani u tau riu pat ba tang ba udan ke dono u batrai ke kam sarkar ha ka we pat ke ri u badan sha ka we pat ke yins em u de brio u ba laban ong no umde u bat yalap umde u ba hikai tien blei umde setiau bale ke we pat hare u blei u sei unu brio wat la ude riu madan riu pat ba penban ude betrei se ka penban u blei u jiet yu u ba un le ka kam ka ba wat kita ki bedan pa office ki klem la ban le ka na ka ta daw wat le perkhat ba ya ka kam u blei de tang ki tu ki bel khat ya kerpang bakin poi shi jrong kan ma ya ka kam u blei na kwa bin da pikir ba ya ta bang kren ba yo pisngo tu ba kla na ma ngayu i la pen sngo tu ba kla la pen sngo tu ba kla ngani lapan sngot ho bakla na ong biang si lapan sngot ho bakla be ke kam ka job le de ben trei tangki tu ki pastor tangki tu ki nong ya lap tangki tu ki temen basan tangki tu ki rang ba balang tangki tu ki bala thung ma tangki tu ki de ben trei kam blai ki we shi ya shi le jing seng ka kata de ga ba bakla nga kwa na pi kat kum ni ga bible kam de kum ta baro ngi de ben shikri de mangi ban penroi ke kam ka job le de ki pat ba de ki belong ki riu pada pat ba ki ba shikri u try ki bala man ki jing penem ki barung si jing shikri ki ba ar ki ba penroi ye ka kam jo blai ni ka perthai henrai ban penjana shu ye ka jing shikri kene ki jing khat shaka leadership lani shaka jing long nong yalam
Kani ke jing khot che ke jing shikri ha ki office lani ha ki benta jong ke jing trekam jong Blei ke beper nga kwa ngan shipin I pi kendiak e ke por kani ke de ke ba u Blei kwa ye ke ban pen pau ngi ba u Blei kwa ye ke ban pen shai ba kini ke de ki badana gitu ki jing shikri ke ba nga shipin I pi na ke tu ke shiti shi ke absas kala nang ko ba saul bi pulir khat ba khat wei ke ba Ukraine ba Blei le khat e ke brio kum shagitu ki santali ke jing shikri show apostle show prophet show evangelist, show pastor, show nong hikai, kum ta ter kitu gi bedan santali gi jing shekri, kitu gi bedan haga office ka bo Blei la bo iki, ngan sa penshai gi taru, khnang maga naga jing bentoy fi ki gi brio gi bo Blei la khat iki, kum ki temen besan nani kum kita gi besan, haga kamu Blei nani kita gi dikan nani kita gi rangba, ki be don lang apo gi jing shekri, yakini Blei la da khat, na kwa nang fi hang ta fin lap ba nga ong fi ba ni gi jing hikai, kan nang jing bentoy ba kraw ifi bagani ga jing Khot ka balai ga jing Khot she ga jing long nong yalam ka jing Khot she ki office lani she gi jing tre kam ki bapura ya ga kam ga jong Blei ga kham kirpang bat nga kwa nong fi lapen bakla ye gani ba ki brio ki pet ngan kren be kum bagalong ngayo I ba lapen bakla pala de gani da ka ba ki brio ki be ye gani ye ga ban kren ye ga ban wat ye gani ga jing hikai map ye nga nong ne ki ya wat ye gani ga jing shikri ye ga ba klem la ya ye ga ban kong la ya ye ga ba ar bat ngi kwa ban poino she ga ban nong ki nong ya lam bat ban bangin ya long no kita ki apostle ki prophet ki pastor ban ye try full time ban ye long no kita ki nong mo ki nong hikai ki tin Blei kham shikman nga kwa nganda pen shai pi kham shai men ta gisni khnang ba pin snot ho yagne ga jing shisha hagne ga por vitim ne ka jing Khot che ga jing shikri ka jo Blei ha ga ban nong yalam sheki kirdan jong ga kamu Blei ga ba kham shalor ka de ga jing Khot ka ba kham kirpang ka bo Blei labo bat nga kwa bangan ong pi yagne ga por snab ha ba Blei Khot nga kwa ba pinum baklai ga ta ka de ga por ba pin ya chua snab bangan pule fi ne ga Bible ngala dep kren ni ga por ga ha ga tu ga jing hikai ga ba ar menta ga singan hikai piang ni khndia fi ngan pen I biang mai ga ni don ba bun ba ki ba bakla fi ga jing Khot bat ngan bu ni ga kti ka jing Khot bat ka jing tung ka dan ka jing per ka ba kraw la da fi snot ho ye ga ni ha ga jing ya identity jo fi finom kirke bat kan poi ga por ye fi ru finda trai si sharu ka kam Blei finda long effective finda de ga brio gi ba ga protegen da yo ep namar ngan bu biang ini gktien ngabu ini ga point ba ka jing Khot jo Blei shi ga jing shikri shi ka kam ka ba kham shalor shi ki office shi ki jing lang nong yalam nga kwa ma bin te begidan santali gitu ga jing shikri bat sa ki wei pat ban nong kita ki basan kita ki dikan kita ma ki bishop na ta ter ka dan ga Bible ndri ka e ka ba nga kwa ngan pen pi ni ga por wali klat ini ga kentien ga bangan bu mga mata ga sni ga dai ka jing Khot bat ka jing tung ka dan ka jing per ka ba kraw wali snoei ingat pen kam ka kten English ka calling bat ka appointment ka dan ka gap ka behe bat ka dan ru ka jing per dan gi pri ang ngadan jing Khot hain snot ho piro vi so bo Blei Khot dan chibon gi pri gi snot ho hare ki snot ho ga jing Khot bat ki klem tepan kila Blei ula appoint emiki ula da tung ne emiki yo u klem pat tung pi dan jing Khot pat tung pila trai ngan ong pi pin klumar pin poi shi ga ka ba e namar ka jing shikri Blei ka kham halor ka kham long ka ek ga ba kham kirpang ka dei ga ba ni haban snot ho ye ki nongrim namar ka jing shikri Blei gam dei ga bangi shi trai kum to le si ubatrei sarkar dan mo ngan chu ong la ga ong nang ne dan ubatrei kam sarkar u bakhlem da pas baru nrei ubadan pisau pen bam sau yo nang ta de dan ubatrei ba shi yo da ga ba itho brio le ne itho i ba he bahan dan ru ki ba kum kita dan ru ki ba da pas ba ki ba dalang efficient dan ba yo ka certificate thok ru utrei ga kam bat nang ta de ndau trei ka performance jong u lani kita ga rukom trei jong u ki jing trei gi jong u ka long klumar bat upoi nabar u bakhlem da pas u bakhlem da dan ka appointment u bakhlem da yo klem da pas ba pin yo iba kan thot bet kan klumar ulang jing wet bet hadu ban kot bat ka hiar lot ka kam ga jam ga jing trei ga jing ta baro la da ki brio kim snau tho ye ga ni ktien ga baang ka jing Khot bat ga jing thung fi wat ka kam sarkar dan kami ga ne nga khwang na fi ga no tama ka kam ga jong Blei
naga daga daw na pipuli naga Bible naga siti siki nong rom gol nong ba fra uang kom ni khot ka ba taman puli khot ba life ho ba uang ya ki bola thmulo pa ki taw la khot ba de ki ta ki bola khot ye ki taw la pengsan ba de ki bola pengsan ye ki taw la penan buramro kani ka ktien fi ka kren ye ki brio ki ba khot ki ba blai la khot ye ki shaka jing shakri ka ba kham shalor ha ba blai la khot ula khat ifi ula de bio ilu pa nado bampat pon ni pi ha ka kpo ka kimi ka jopi ula de plan pa ula de mut lu pa ifi pila dan pa ka calling ka jong Blei Barabo Blei khat un pengsan barabo Blei un pengsan un penan buramro nga kwa ngan ong fi dan ki bo ngadan jing khat re pi klam yu ibo Blei un pengsan iki ya ba pengsan gamon un bo iki jrong un penan kamiki ba un penan buram mi ka jing im jongki ba kinda penan buram shisha yu Blei ba ka jing trai jongki kida penan buram yu Blei ba Blei da penan buram shisha iki pi klam yu i ka ta balai namar kim snot ho ye ne ka tien ga banga bo manga ni ka por jong ka jing khat ba ka por jong ka jing tung kadan ga bajrong ba wala ya light nang ta wala ya light nang ta nama kata ga de don kam palat kata ga de don kam tam haka kam go job lenga krene gani daga jing snot ho Blei khat iki brio Blei khat yu Elisha wa banyan Blei khat yu Petrus wa banyan Blei khat yu Apostle Paul wa banyan Blei khat yu Joshua wa banyan Blei khat yu Joseph wa banyan bat ka de ki baro ki snot ho bo khan o Joseph so thobo Blei so penang o khle o barkha ki brio ha ga Bible o Moses so tep igene barkha ni tep igeta barkha ni tep igene re ka por ka bo Blei o khat ka dan la jong pina bania ege to period jong ka calling ga bina ban establish la ne pen camp janaya la jong ka jing khan na ka daw de people in ga Bible snap na puli pi na ga tin ga jong try na ma ga ni ga tran kam ta ma ga jing shikri Blei na ma ga yo itan ke brio bam snot ho ignero pet ngan puli pi na ga tin ga jong Blei o absolute Petrus bu tho igne ha ga shiti ga banin kong ga jong o shiti ga ba ar ga jong o ar Petrus ko lanang ga banin kong snap o ang kumne wang tangan puli fi ngan puli na dkhat ga bishipau tangan puli na dkhat ga ba lai ta tangan puli na dkhat ba lai kumba ka bor ga jong Blei ga ai hangi ki ege ibro ga dai siga jing em ga jing Blei da ga ba ito ya uta u bala khat yangi da ka buram ga jing ba jong u hi da ki ba ula ai ni ga jing kular ki ba kraw tambat ba kodor ba da ki ni pin yo long ki nong yo benta ha ga jing lo man sim ba ga Blei ha ba bila pet yap no na ga jing pin por plak ka ba ga pot he ga jing kwa brai tena mal gani ka daw ngiru baro ngi ga jing le minot baro ti pin pin lang ga jing ha jopi ga jing ba te ga jing ba ga jing tip te ga jing tip ya ka bor lo de te ga bor lo de ga jing ya sha ha ga jing ya sha ga jing ru Blei te ga jing ru Blei ga jing it para banget te ga jing it para banget ga jing it namar ha ba kini ki dan bat pi ki yaman bon ki pin long pi ban long ki ban am long ki ba al ya lemni ki bam se so ga jing tip biang yu Jesus Christ u ba try jini fin puli ne u absolute Petrus ukren ye ki brio ki ba dan ka jing khat ga jo Blei ba ki ha bania jiwa kum ki brio ki ba dan jing khat ban poi shi ni ga jing long ban poi shi ga jing long jong ga jing ye para banget ki ta ga jing ru Blei ka ta ga jing ma ka ta ga jing snot ho ye ka ta ga jing yaisha ban snot ho ye ka ta ga jing long ba ba ban snot ho ye ka ta ma ya ka ta bar khat begin mi ga jing em ban nda ha ba ki ni ki long kan ni ga de ga por ka bo Blei u khat ga de ga period jong ga jing khat Bapinong kirki dan ko mga dan jing khat bagila tre kamu blind re ibadang dan ke jing bitar ke bala palat ke ba mlasha agi brim mlasha yeng mlasha agi lok mlasha agi khon sumi ke jing bitar piklam so tho bo Blei la khat e pingam ben ram ta Blei khan hari pi haban ya e ke por ke jing khat ba ke jing thong ap e ke por ke bo Blei ni ibet banda apoy ni pi banda thong ni pi namala da ukhlem thong na kwa pin poi ngan ong lo pai pi pin poi ke ka be namar pin haban ban ya e ke training ngadien pada bapila dai ginong yalam kata ka dai ba sneo go bang kwang nang pi fi dai na kata dal pi puli ni ka shiti wang gum ne wang namar dengan puli biang ini isti ba ar Petrus kal nang go ningkong ka khat go kinda wang namar uta ubam dan gini ki ke ru ulong go jumat la ubayu itang ni go ba jan ubala pen klet no e ga jing pen khoi ni ki pop bariam jong o kani ka kren che phang ka jing long jing em jong ki brio ki badan ka jing khat che ka kam ka jong Blei ba pi dai ban sno tho bang i dai ban dan ni ki te jing long neng ka jing ai ke jing ba ke jing yaisha ke jing ru Blei ke ta ke jing it para banget kini ki dei bandana ke jing la da kini ke
khot dan ga jing nga khwa nga nong fi wat le rinko shiga jaka ban ombo blei lo khot siu no nga la ni traino na ni ma dan ki balang ki nong yalam ki bisu thung shu pa puli no la ni pa le no kumta ban ni trek nga khwa ngan ong fi lada kini kim dan u apostol Petrus bu ong gini wang lada namar uta u bam dan gini ki ulong bamat la fikin mau jisu Ukraine gini ke jing mat la uang kumno ha ga Bible lada pi puli ni ke jing mat la pin la bau jisu Ukraine gini haga gospel gano Lucas kalau nang ka Henry lada pi puli nang ka Henry ter filap ba u jisu abu Ukraine gini Ukraine Japan ka ba iet igi nong shon Ukuran Japan ki senran bagi deban iet igi nongshon. But ukuran bagi nom deban bishari ki way. Bagi nom deban penram menu ya noro. Ngas ngop la badan ki bahika inang ni. Ia ka pisa. But ketanga de bangalaju ukuran berabor. Ken mau ia ka ni ujisu uklami kai ka pisa. Pinapuli na kalunang ka ba, iya kalunang ka ba Henry, nakadakot ka ba lai punyaw, uang wat bishar anang bishar ipi, wat penrem to anang penrem ipi, to map to an map ipi, to an ay ipi ru, iya ka jing tau babaha, kabala tinyan, bala kri, bala shledi, kin tap agi plajong pi, nabala ka jing tau babitaw, an tau pat ipi, pi Ukraine ka ay gani, barok kani ka konteks, jong kani barok way gade, but lada file, yaki way kumto, binyo I kanwan ipi kumto, lada pi bishari ki way piru bin sha bishar ngayon ibe ki brio ki pinwan ni gani khot ka balai popra shaga pisa banya Aisha ki brio jo Blei si pojar ta bangin yo ar pojar la ni bangin Aisha kamu Blei la ni bangin yo wali le kum ta bi Aisha Blei wali ada ta jing tumu wali mot bangin ki khot ka kran ni ka pisa kani ka kran cha ka ba iya ki nong shon bala na pi le ba ki nong shon pi yo bainong ye ki ta gi bala tim bi da pi ker khu ki bi yo bainong but na ta de u jiso bi ka ki ni wa ko ni singa ba wa ngan poi shi ni ka bu Petrus wang la da ki tu ki kim dan pilong ki bamat la pe wong nu khat balai pun dai ula kren ni ga parshi ki ubamat la ula ne manyalam ubamat la hato kin om ya hap baro arngot aga tleo fi aba Ukraine ga jing matla Ukraine ga jing long Kristan but habangi long Kristan habangi shakri Blei ban poi shi ga jing long nong ya lam nim la ban long matla ni hap ya ga ban snut ho ya ga jing khot ga jong Blei but ban snut ho ga jing khot jong Blei ni haban ya ban le yu bangin long gi ba matla bangin dan ga jing ya Aisha bangin dan ga jing mo ka ta ga jing iet para bangai ka ta ga jing long ro Blei ka ta ga jing mo ban snut ho ga ga jing ngai ban snut ho mo ka ta ga de ga ba u Petrus to ang ne u ong pa di ni kiten wang nabakumta ko para banget sngaba mo sngaba yani sngaba wow nabakumta nga pulir khat basipaw nabakumta ko para banget to pin kham ya le minot ya khata ka nga ko angan kran haga period jong ga jing khat kani ga de khat wow ni nabakumta ko para banget sngaba ngan pulir biang nabakumta ko para banget to pin kham ya le minot ban penlong scam ya kata ka jing khat ba de kata ka jing jiet ye pi namar haba pi ai le ini ki ai ki ru pinom jin thot lano ru namar kumta an ai kar hai e api ya ka jing sot che po kata ka hima bom jikot utrai ba unong pen em jongi uji sukres fi da bi pule ni ko khat ami fi lapo Petrus Ukraine ki jing lang aneng bangi de ki priu ki balatan jing khat tang bangi de ban sngo tho abau Blei khat ni hap ban penjanai ban ye le minot ya ka ban kham ye le minot ban penlong scam ya ka ta ka jing khat ba ye ka jing jian ni fi ka jing khat ba ka jing jian u Blei habu khat unser jian habu khat unser tung fi de na ka dang ko nga nong pi bala da pi sngo tho tang ye ni ka kten kan penlong pi ba pinom ringko ju klumar ba pinom shim mi ka conclusion ni ka bakut ban chong ba Blei lo khat nga ni traino ba na ta de ki nong ye lamru ki shim ba chi tung ba itu brio klem tep usun shar kum no la ka jong ba yeng klem tep udan em ka jing ya sha yeng klem de pe ula ne em ban pe ba la ka lok ki khon ula ne em ka ban pe ba ka pisa tin ka ula ne em ban nan ka jing ye para ba ngai ula ne em ka ban ya sha ga jing em la ka ki klem dan ka ne de ka dan ka por ka bang idang dan ha ga jing khat ga job like a period jong ka jing khat ka job like ga dei ka bi jong ba nak ta daw nga sa kran ni ba nga kuangan pen ifi ba don lightly ki jing khat ga bin ko ga jing la mut ka jing khat ga ba re ka jing shikri ka jing khat ga ba la ga re ka jing shikri ka ba long ki nong yalam bat ndaw Blei ula khat e pi ba pin pai shaka leadership nan sa pen isrum hare da bo Blei khat wal iklet ha bo khat kam mut ula thung ha bo khat ka mut pila don ga list bo Blei un sa pen ksan pi un sa penan buram hare pi hap ban ya ha ga por ga jing khat lada pi snau tho ye gane kan ya rap pi snga ba ka jing khat ba ga jing thong
naga taga daw ngayo I bagi babon ki bagi bakla nadu banga sedang syakri yo try ngasu ai ni kendiat ijing pla ngasngot ho bo bleu la khadina ngada sngot ho shai ngam kwa shu ige ngakwa be taman syakri yo Blei rai ngatip ngampat long equip lani ngampat dan ki jingki ngatiar ngatip bang ngampat tip ai ru ngasngot ho bat nga ai ngoi Blei nga syakri hadien bang ala syakri ku masan shi pos nam dan shibun ba ki nong yalam ngasngo buram ki kiba ong si ong yang ngabang adepan rungno ska kam puraban traino kamu Blei dan kiba ong ban pelong pastor no ban le kum tam nem ta nga ai ngu yu Blei bang khlem ke ki nga da yet ba bat nga snut ho ye gani ba pleng ke jing khat bat ke jing tung ke dan ke gap ke bejrong ba de ne ke ta daw nga la trei ke kam office kum ba arfu arsnem ringkat ba ke jing shakri yu Blei daga donut baro ngala persyangi ke ban ailut ila ke jong ke jing em shika kam ke jong Blei pada din bang la ya ke jing Khot ke jong Blei ngayo I ke dan ke por ke bang ngamla shu ye ke bangan kit ye ke kam apa office hadin ba ke kam office ru ngala khamdan ke responsibility ke kam lor nang ta de bat ha ke jing de ba ke kam Blei ru ngayo I Blei la nang kentiu kam jrong bat ngala tip ba ta ke signal nga bangan shimi rai la ke de nga bangan ai ke por shi ke ne ngan ai shi ke ne liang na ke ta ta ke por ke bang sut ho ba kala de ke por ke signal yang bang de ya ke ban wan shi ke bekut ban ong try na tip kala de ke por nga bangan rung no shi ke kam ke jong Blei ba men thung nga ha ke kam ke jame bat nga da snot ho ye ne ba ngan pen I fi shadien bat nga da snot ho ai da ne ke testimony de bang pen san ne la de re ngayo I ba ni ke de ke ba ngas ngo palat yo Blei baling ba ke jing ya jong a kumba arpu arsnem ha ke jing shakri ke jong ayo try ringkat ba ke trai sarkar ringkat ba ke shakri ke kamu Blei ngala ya ha ke jing Khot ke jong try ban penjanai ke jing Khot ban le minat mo ka bible ko ang ni ko para ba ngai tupin kami le minat pen long scam ke jing Khot ba ke jing je epi ngala le shisha ke takat bala preng ke jing duna preng ke jing tulat preng ke jing bakla preng ke jing mo ke jing bombiang preng ke pop teng teng ke wan ke jing em mana preng ke jing pen bait preng ke jing kelon ke jing yang preng jong ke jing bomla ang sham ba pleng dang dana pa tu ke period jong ke jing Khot jong Blei uklam ino bat ngakwa nganong fi ula yalam ula nang yalam bat de hakapor ke babiang ngala ino bat ngala rung shi kam ke jong Blei wat haba ngarung shi kamu Blei ke dang dan shibun ke ringa snut ho ba bo Blei ula Khot un pen kesan bat ia kita bela pen kesan ia kita un penan buram bat de ne kita daw ngakwa bangan da hikai bahai pinga nam buri nama ni de ba don kam tam ba pin snut ho tangan da pen I pin ga Bible Blei Khot yo yo wap support tangi ni puli nang ni lan pen inuk sana wap support kenang ma pin syai fi yo wap support Blei ula dep yo I lupa ula dep yo I lupa ba ula dep Khot lupa ni brio Blei ula dep dan lupa ke plan compare ya no long kom no le kom no ndre ula dep dan lupa na kata kata pi puli ki kama pasal nang bendai filap ba u sol ni udang de sol ule che Damascus u Jisu i kendo badu ai daga lele na benang kulana madan bat upen itho ila diu try kene ge sngi ga ba u sol u snot ho ba ye ge jingla ka ba mot ka shisha fi ge jingla ka ba mot ka shisha ga dei kene la da pikiran ba ge jingla mot ga dei ba pi ya daga tu galanti adin pi kendo u Jisu family show tu galanti pi phaino shi ko pa kata ga ge jingla ka ba mot bat u sol lang ni ulale kata masukuna lengkap nda haba u sol hang ni u yo igni ke jingla ka bomot agalanti se Damascus fi u ige bejayo u kulli u antra me de u de Jisu yo ban u ba me pen shitam bet memla men kan jat persha gi ding tendong u kala bomot hang ni ongo try u aba u Khot try na pi pule u ang atrai ayu me moni ngaban le fi uniru u hapoi shiga jimba kala nangan kren umut bet ba mentau la ikan do u Jisu ula Khot try u gamot ula pelang u kenra jo u master gamot u Blei skulen kan umut bet ba nang tu hi uniang usut ho bu Blei Khot yo umut bet nang tu baniang na ba kala ba baniang bet ban sulong apostol no lani ban sule yalap no ndre nda atrai memon yang ayu bangan de uang Jisu ang ne yang kelet sipo snong ang se tu ame ayu de men le
พี่ชิองกันนี่ทุน้อยแม่นี่พี่นุ่มสุทุเต้ก็จริงขอลุบเลยก็ว่าก็พี่เดบินสุทุเต้พี่ลักลาชิชาเนี่ยอุซอลังนี่อุลาสุทุนี่อุปอลังนี่อุลาสุทุอีละดิมันต่างกันได้ชูเพลงกันโนมิเลปชาชูเพลงกันโนมิอาชูนี่ก็เล่นติ้งกันละบักมาอุนดูยังนังนี่อุมัดละนาอุมัดละเลยลามีอุไบเบิลกองละเล็ชมาอุละเล็ชช่องชิกตุกจักรก็บ่าพี่ผู้เลี้ยงนี่อุละยีช่องก็ตุกจักรก็จงตูจูดาสมาอุปริโอชิกตุกชินองก็บ่ขัดบ่เบยพี่กินเมาndahaba ublay Ukraine o Ananias ba unlet chi yeng jong sol manai ban duayo o Ananias open i ge jinglong ge jong sol wa mem te nu brio de ba yele pachai ublay o ong yo Ananias wang kele na ba utaw long wa atiar bala ji tinga yakaban kit ye ge keteng ge jong akma ge gentle be gi im gi kon Israel de ngan peniro ukat nogi eki bun sha na kumta ka keteng ka jonga fifi no pule ni iku mo bleu la khat but un sale no ai ade walit klet u hapania ga jin khat u hable wana ne so hapania ga jin baptist musim bo khoy ap tu ki mo sare wa ban pet chi riklau arabia ngimrete pa kat no snem khat riu ne khat prasnem hare u hapania but ndaula ya sngap angan penifi u hap an penjanai ye ga jing khat jong udana ga period jong ga jing khat bat nda udana ga period jong ga jing khat pi puli ga ne ka shimpor pi lam lap chu ga kerteng jong u nang ne nadu na ga nang ka ba khandai pi shu yo I kum to yo nu sol henry walet grad pi lam yo I kerteng chu yu nadu ga nang ka ba shipau hi wat nadu ga nang ka ba khandai pi chu lap tang khandiat ga kerteng ga jong re nang to uja tapi syakli ublay binadan jing khat kono pinap ja na pinap ja ublay unum boy fi khmat unum pelang no yalam fi un pelang fi vinya chiwa hagani ga period jong jing khat ga jong blay ban daw la ya people nang ni daw la ya people do nang go shifa u kam apostol empat pau kerteng yu kat kani ga jing ja ga revival po gi gentle klemmi ga kerteng jong sol people nang go khat way u klempoi people nang go khat ara din bala set bandi u petras ro ngani thui pil khraikli u jokom klemdan solang ni balai namar udang dana ga jaka ka bo blay udang dana ga period jong ga calling ndre day hadu ga lenang ga khat lai snap nganda puli kad khat ka baning kong go la dona Antioch ga balang ka bala donang ta kinongi thulu pa ba kinongi kai u Barnabas Simeon u bala khat Niger u Lucius u bana Kairini u manain u para ba yo Jerusalem baru Herod u Tetrak baru Saul di kamot uni polang ni udang sa ga keteng Saul di te kat pa kila shakri u tribe ba kila shajingit u men sim khoit ula ong to pen kerpanga ngayo Barnabas bi Saul shakata ka kam shaka bangala Khot yaki kwa finda yo ba kita ketin ong sim jong Blei agini gi prophet gi badanang ni wong ni pen kerpang yanga yo Barnabas ba dio Saul shakata ka kam shaka bangala Khot yaki fi ngala dep Khot yaki tamba menta kala de por ba pin pen kerpang no yo u na mar ula dep pas ye ga period jong ga jingkhan menta kala de por ban pen kerpang no yo u nangta ba un le yu wang ngala Khot shaka kam ka ba mot un trai ki le no ti ha ba ki sha jing be duai ki la bo ile ki la pa no ki mot ki la thung yaki ha ka kam ka jong Blei nakata ka daw nga kwa ba pinyo I balay wa upos asol polo salong ubriu bakraw naman uya ka ta rukom balay upetras salong ubakraw naman uya ka ta rukom labi kwa ban long ka kamu Blei piaban snot hu igni ga nongrim wali shaban ki digi way wali shaban pen ki dagi jingja saudang wali perkhan ba pin train na ba pimdan kam haga ba piklam yo kam yo jam bimla le train bimla le yo kam office ne kam kanu kam bimla ka flop lo ke jai kam ro le no ka kam Blei wali le kum ta kata ka de ga ba matam pi hab man te bala de Blei Khot pi haban yai ban pin janai ga jing Khot ga jong pi namal ga por jong ga jing Khot ba ga por jong ga jing thung kran ga jing e pher ga kran na ka daw pengen si puli fi na ga Bible ba pin yo jing shai fi ngala puli man tan yo
yo bol ba kadan kam de por ka ba ukhat adu ka nang ka ba khat lai bat udah thung pipi na puli yang ni ka nang ka ba shidi shigi absas ka nang ka ba sao fin lap ye ni ba ka bible ka snap ngan puli na de khat ka ba ngan puli na de khat ba shipa wa utaw pala wan yar ulong taw ju bala kiru kham je jrong gi benang bara ba uni open da pi ke bara snap ai ni ka tin bat ula thung yaki wei ban long ki apostolic wei nong itu lupa yaki wei nong elap bat yaki wei nong sharai yaki nong ikai yaki ban penjana yaki shakri yaki riu khoi yaki jing shakri tien blai fi da pi puli yaki ni kakhlem ong u blai usu a yaki ndrei udatung ka ong bat ulatung yaki wei ban long kini ki apostol ki prophet ki evangelist ki pastor ki nong ikai fi dei na ka daw ka ngayu I ka dei ka ba kaba palat hagini gisni bagi kena ki ba idan jing ai ki ba shu ni shu depend ya ga jing khat jo Blei hagi give ni klem depend ya ga jing khat jo Blei hagi character fi ni klem pen shong nong rim ngaba ni klem pen shong nong rim ya ka jing khat jo Blei hak ka character la ne ga jing long jing im ni pen shong nong rim hagi jing ai jo Blei kata ka bas ear ka ba mapala bon ba ngayo ingi pensyong na mio I o brio wan ji seng na ta deu dan jing ai ni thong no yu ga kamu Blei nga khwang nong fi ga ni go por da perkhat ba fi na mar kidan ki ba dan jing ai marsen shakriu Blei tang si snem snem kidan ga jing ai wa tang san rius nem ro kilala ba le shibon ya ga ba ki bai ki bla slam kimla re pi wale mot ba Blei u bese ga jing shakri agi give u Blei u bese ga jing shakri ga character agi jing long jing im naga taga daw nga kwa mga ong fi ba lebo petros to ang to ya ga jing ya sha ga jing riu Blei ga taga jing ye ga taga jing mo ga taga jing ngai ga gi wo bom dan ni ke ru bo mala kapamot la filong nong yalampin matla la film dan kita kijing ai sha film dan kijing prabagai pi kedokti pi kene pi keren persha pi khol tien pi le nga kwa ka nong pi ga ne por la da pi tip bo Blei khot ifi da pi snot ho man sa pen sha pi ye ga jing kren jong a jadien kum no vin tip bo Blei la ni pin snot ho bo Blei khot ifi ngan sa ai da jing kai re min ta ga singan pen kut no tang ne na mga kwa ma vin tip ba ka por ka bo Blei khot ba ka por ka bo Blei tung dan ga be per wat apa ga kam sertaro apa biyo ga calling letter wal ikamen banong ngalayo calling letter ngan tre kam no ani tulop no kata ga dei pidi baduna khli ngani tu pi pila banan qualification pi haban yo shwa ka calling letter nda yo ga calling letter man le yo ban le chi interview nda dan ki jing trai le ki pa pin la le makna ro pila pas makna ki interview pina le sa training ga tu ga ni snam nga kwa no fi what you comment ni ga ta ga jing khat nga kwa pin sngongu yo Blei nda haba kala de ka porba ka sarkar kala da thung nda la thung ko mat pidi brio ke bala long eligible ye ka ban yo tulop ye ka ban yo ma ye ka taga jak ag office ke shuki ke bi shong bi tre ka ta gen ke de ke bedon kam fi bun sen ni shong shit ag jing khal ni klem snot ho u thung ne la ong shi ong ye ka ta na ga daga daw la da fi puli ke ni ke bible ka tien thung vi ka tien thung ko bun palat ag ni ke bible Pina puli na ga Bible ga kada keren chai na pi puli siti ki koren ga bening kongol nang ga bakal aru ko ongom ne snap ngan puli de khat bar bunyor pra kong kum ta te mangi ma pi long ka met ukris bagi de khat jong ka hala marwai pi ka ni ru ga de ga bedon kam ba pi de min so tho habong ka met jong ukris kam de tang hai balang dan ni bli per khat ba Blei thung ye ki apostol ki prophet ki ba dis bro khai ai wai balang na kwa ga nong fi ka ta kam dan nong rim kam da nong rim na ka bible na mga ong ni kum ta te ma fi long ka met ukris be gi khat jong ka la mare mare kumon ni de gi met gi jong ukris ni te ki jan gi brio jong Blei ha ga per te gi crown ki be dan ga pos ka ha ga office but nga kwa men ta gi singa na pen shai fi kat bala ngan pen shai fi ba bi bin so to ba ha ba Blei say gi nong ye gi ni gi apostle ye gi prophet kam mat u say tang itu I balang nga kwa na fi dan Blei shu kam na di pat ru ga taro de ga ba bakla nga kwa na fi kin mau ngan sei ka gi office la yo por nga lesing la nga lapor ngan kren ngan sekren ni ne ngan ni poi shidu shata la nga li ya ang ni ji shangam na mut mani kai shidu shata re la ga dei ni kren ni taru re ka ega bang ko nga nong fi pe wong ni don gi bo Blei ula thung ha ga balang
Kapanin kong gi apostle ba ano tulu pa ba lain no ikai gum ter bele ki kamba gi ba ai bor ban pin ki no ira sin char gi buntale hitu ter fi kanin kristian tung ga dan ne ban nga kwanga no fi da tikinai la di ula da tung ne ngan sa pen i fi ndau tung ule kum no fi ndau la tung yu brio ha ga kamu Blei u ba don jing Khot ban menta ula tung kan ba kum ga jing Khot ga jong Blei ndau la tung onom bo e fi ga jaka ga ba fin kordit man chu ang bai da ga we kan tien un pen biang ya ga jing don kam jong fi un ai fi ga jing ai a ga ba fin an pen dep ya ga ga jing Khot ga jong Blei but ega tangan sekeren haga voice message ke banuan kan long ko ba kodor fi kan de ga jing kai ga ba krau re mentang singan pen ko tanga ga ni ga tien ga bangong ga jing Khot ba ga jing thum ga dan ka por ga dan ga jing pher but ga dan la ga jong ka por tanga kwa ba fin plate jing mot ni ga jing kai na do mata ga sin la Blei Khot fi ni ni twai ba fin pen janai la ga jong ga jing Khot fin ya le mi not ban pen janai la ga jong ga jing Khot kenang ba fin yo absurd krai shi kata ga jing bam jukut ong Petras tangi ni tuai ko try ha gini gisni ablenga ai ngu ya me ba me hikai ngi gini ki eki gilong jing hikai ki baton kam try ba gidi gi jing hikai ko pa bleve e chunga ki bengi de ye ga bal pek ba na ga ktien ga jame na tuai ye gi brio tuai ki ba yos ngau ye ni jing hikai ba kan pelong ki begin shy ba kan pelong ki begin kerke ba kan pelong ki begin no men sim Reban Yaisha, man im gujing im gaba Yaisha ay gujing elam. Tad hado bangin da poi shiga thong, jong gujing thung gu jame ingi, shiga kam gu jame. Natip ku try medan ki brio gi bakraw, aga ri gujingi. Natip ku try medan ki brio gi bangim poi perkhat, ki ba mela jet ban mela thung iki. Ya ki ba men sa penlang ay iki. Try nga tuai a Blei. Ay kin dan gujing Yaisha, ay kin kirki, ay kin yat bat me, hado bangin da san gin da yo jing hikai. Bagian poi shiga kam ke jame trying ang ngai bagian ga jingkren kan ang jingker kui gi brio bagian tuai menda yo pura ma Blei ka kerteng ga dong jisu bena nasra ngi duai amen bat amen ku Blei shibon